Hello, me ji, welcome back. Shisien pat ngi kynduh biang bad phi. Te kyrmen phi don ka met kaba koit u khia. Shisien phi kumjuh mo. Ngi kyrshan me phi ji kynmaw ban ïa like, subscribe mo. Kynmaw wat ïa skip ïa ka video khnang ba phin ym ïa miss ïa u number phone mo. Kane ka bundle kaba nga la ngi pynlait ïa phi, kane ruh ka account ka ban die. Te ka dor ruh nga sa batai hi hapdeng jong ka video. Te wat nym skip re mo. Kane ka account ruh kaba la style mo, ka la dei ka Prime 5 kane mo. Ka account ka la dei Prime 5. Te kane ruh ka dei ka account jong i member jong ngi, i Kids, i Sarif. Kyrteng ruh Kids, i Sarif mo ine. Te phin peit hi la ki jong ki khmat, ïa kaba phi i mon, peit u lyngkhuid ruh don ne, peit u ba i ma, dor ruh peit ki khlieh ki ruh kiba pynma, kiba pynshyrkhei, kiba pyntieng, wat ïa kiwei kiba ïalehkai pyrshah bad phi ruh. Da phi ïoh ïa kane ka account la ma, te tang ki khlieh, peit ka dor ruh sa la i ma sha dei. Okay, te kynmaw ban ïa like, ban subscribe ruh kumjuh mo, wat ïa klet press u bell icon mo. Kynmaw ban ïa like khnang ruh kumjuh. Ban ïarap ban share ba kiwei kiba kwah account kin ïoh jingmyntoi da kane kaba ngi ïoh ban ïa pynlait lang lang ne mo. Te phim donkam ban ïa ïoh, phi donkam beit tang ba phin ïa phone bad u trai account beit mo, nga sa buh ïa u number phone hangne ka video. Hapdeng jong ka video mo. Wat nym skip ra. Ba phin ïohi lut kiei kiba phi ïohi mo. Kiba phi i ban, phi i kwah ïa kata kaba phi mut ban thied ïa ka account. Te ni rabbit ruh i don mo. Khlieh rabbit ruh i don. Ri ba style ri ki khmat ri ba la i ma, i ma sdar ki khmat ruh. Peit ki jaiñ te la tip top sha kine ki jaiñ ruh. La style kine ruh. Okay, te ngin ïa peit biang ki jaiñ kino kiba phi itynnad ïa ma phi mo. Peit ki jaiñ kiba style, ba style kiba i lait pass barim shuwa ki don hi. Ngi kumba ki don, ki don i lait pass kumba da rim ïa. Okay, street bundle ruh don, te ta. Kine ki don lut. Te wat ju ïa klet pat ban like mo, te kynmaw khnang ban ïa like. Tang ba phi dei ban like beit hi pat. Like ruh ym long hi ruh mo. Peit ki jaiñ kiba pynma, kiba i style, i style suda. Okay. Kito, kito, kito. Te kane ka account ruh peit ka code ruh kane phi lah ban leit ïathoh, phi lah ban leit shano shano ruh da kane ruh la long ban leit ïathoh da kane ruh mo. Tang patlun, patlun ngi wad, patlun da kawei mo, leit ïathoh ïa kumne te. Peit phi lah ban jied hi nangto ki patlun mo. Leit ïathoh, leit birthday, tip top kane ka code te la style tikna tikna. Ha. Okay. Patlun ruh phi lah ban jied nangto kat phi mon. Ka account te kaba la i ma, ka la i biang hi, ka la shu ïa biang hi, ban kiwei ka account te dang don hi kiba kham pro shuh shuh ki account. Kiba la i ma sha ki account te kane wat kane ruh ka la style, wat kane ruh ka la style ka account. Te patlun kito ki la bun hi dei ki patlun ruh. Te kynmaw ban ïa like mo, subscribe ruh, ka share ruh mo. Number phone nga lah ban buh ha kano kano ka point kaba ngan ïoh, tang ba phin ym ïa miss ban ïa ïoh mo. Peit wat nym skip, tang skip la miss sa, la miss shisha. Peit ki juti shuwa kine. Tang ki juti ruh ani ma sha ta ani ne ki juti ba leit ba lar ki don ki sipar ki jong ki la ki jong ki jong ki jingleit kine mo. Ka dor jong kane ka account kaba la ïa buh ïa i trai ka dei 6000 mo. Te sa phone hi bad sa tip hi ma phi mo. Lah ne em duna mo. मैं नहीं दिखाऊं। Ai ma ka account ruh red. Green criminal, ni double red criminal. Wow, wow, paji, wow. La i ma te ka account, la i ma, la i ma tikna paji. Phi lah ban shong thait noh shuwa ba phi lah thait eh dei. Peit ka pisa ruh la thiah ka thait to. Ni ka account, ni shit love ruh i don. Ta ban thiah ruh i don. Bitch, to, pisa ruh shu bret ngai la ngai beit te paji. Ada, ada, ada. Ada, i ma te ki emote suda ruh. Emote ruh ba i ma te ki emote ruh. Spider-Man. Spider-Man jong ngi te wale start, wale start, wale start, wale start, start bun paji jong ngi te wala pynma te ka account ruh dei. Okay ta. Itu ki ong ini emote. Ngam tip ba, ngam klet itu. Peit. La kawei paji te la wai peit emote. Ha ha. Paji. Hu. Phi lah ban hiar plane kitu ki jait da katu ka emote eh. Peit kane, peit kane. Ani ni ni ni. Ish. Ede, mana kile nya. Da be li sin ong trai te la ron beit la. Ki gun, ki gun pat. Ani ni ki gun M4A1. Katu ka stem katu. Don ka Dragon kane, don AK. Ta, phin sa ayu ma. Phin sa ima sha ka account ta. Te ta. Bang dei ba don red criminal, green, double red. Ani SMA level 4. Okay, ka style PG Evo katu. Tapa, N94 ka style hi. Te, katu, katu, katu. Oh, ka style, ka style, ka style ka account te. Mem ïa sarang eh te kelas ïa long hi. Okay, katu ki rifles katu. Te ima sha ta ka account. La long ka la shu style hi mo. Te kynmaw ban ïa like mo. Share, subscribe kumjuh mo. Okay, ta M60 ruh style UMP. Oh, kane UMP da rim te kane ruh. MP5 katu, katu ba style, kane ba style ha MP5. Oh, shoot, kane ruh ba style, ba style. Oh, VSS ruh kane ka don double damage. Di MP40 la max te, paji la max, la ïoh emote. La ïoh emote MP40 la ma sha te. La level 7 te ka MP40. Di, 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 paji jong ngi te long. Long la pynstyle kane kane mo ka account la pynlut kane kane paji. M10 ruh kaba wearing beit. Ba short beit kumne te la ma. Oh, de level 3. Shotgun level 3. M1887. Okay. Ka la style te ka account. Ka la style, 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 ka la style account. Okay ta. Itu, itu. Di la pynma paji jong ngi. Sniper kitu, sniper kitu. Tu ta. Te tang kane hi ka trai phi la ïohi, phi la itynnad hi, te phi mon te sa call hi u number jong u trai mo nga sa buh hangne. Sa call hi u number ba nga sa buh. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi, te U Blei un don ryngkat lem phi. Te ïarap kyrshan ïa paji, ïarap share, subscribe mo. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Ho. Okay ta.